Laloi sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. Katkum ka jingïathuh jong ki reports, ha ka jingkhih bitar jong ki shipai ka Amerika bad Israel ki la bom ïa ki Iran ha ki thaiñ jong ka Lebanon. Ki reports ki ong, la shu ïohi ha suiñ sa tang ka jingher jong ki missile la kum u slap bad sha ki bynta jong ka Lebanon ki la leit hap ha ki bynta jong ka Beirut ruh kumjuh. Katei ka jingkhyrwit jong ki shipai Amerika bad shipai Israel ka la pynlong ïa ka Lebanon bad Beirut haduh ba kin da jot thiaw. Bad la shu ïohi sa tang ka tdem ïong na suiñ ha katei ka jingshah bom ka nongbah Lebanon bad Beirut ha ki shipai jong ka Amerika bad Israel. Ki reports ki ong ba la bun kiba mynsaw ha katei ka jingshah bom ha ki shipai jong ka Amerika bad Israel, wat la da ym pat don ba ïap ruh. Hynrei kiba mynsaw ha katei ki la shu thiah ha madan. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.